ka step ka dap da ka jingaiei jingkyrkhu U Blei ïa phi ki paid ba ïa sngap ïa ka jinghikai niam ka jong ngi kaba man la ka taïew. Da ka jingkmen, da ka dohnud, da ka mynsiem bakmen, nga pdiang burom ïa phi sha kane ka jinghikai niam. U Blei u ïohi ka mon babha ka jong phi, un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ki kam ki jam baroh shi taïew sha lynter jingim jong phi. Te namar kata ha kane ka step, ryngkat ka jingpdiang burom ïa phi, ngi kwah ruh ban pdiang burom ïa U Blei da kaba ngi khot ïa u, ngi duwai. Te ïa shim bynta lang ka jingduwai jong nga. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei shibun Blei shisien na ka bynta kane ka step shisien nyngkong jong ka taïew. Shabar kane ka ïing mane, ïa ka sngi phyrnai ka lam syaid. Khublei shibun na ka bynta kane ka sngi ba nyngkong biang ha kaba ngi la ïoh lad ban ai ka jinghikai niam. Ngi khot ngi wer ïa me Blei, men long nonghikai ïa ngi, ban nang im shuh shuh ka jingim babha bamiat kumba me thmu, me saiñdur ïa ngi. Te namar kata Blei, wan lang bad ngi, hikai ïa ngi, don ryngkat bad ngi mynta ka sngi, naduh kane ka jinghikai niam baroh shi sngi bad sha lynter kane ka taïew. Ngi pan ïa kane Blei, da me ba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Te nga pynbud da ka jingpule na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong 16, ka 9 haduh 31. La don shisien uwei u riewspah ba la kup da ki jaiñ saw synñiang bad linen, bad uba la im haduh, bad uba la im pahuh pahai man la ka sngi. Ha jingkhang jong u la don uwei u briew uba duk, uba kyrteng u Lasarus, uba dap da ka jingprum, uba dap da ka prum. U Lasarus u la ap rhong ban pynkdang da ki jingkhot lyngkhai kiba hap na ka miej uta u riewspah. Wat ki ksew ki ju wan jliah ïa ki prum jong u. Uba duk u la ïap bad la rah ïa u da ki angel sha ka shadem u Abraham. U riewspah ruh u la ïap bad la tep ïa u. U la don ha ka jingkordit kaba khraw ha niamra, te u la khmied sha jrong bad u la ïohi ïa u Abraham sha jngai bah bad u Lasarus ha krung jong u. Kumta u la pyrta jam, Ko Kpa Abraham, to isynei ïa nga bad to phah ïa u Lasarus ban wih ïa ka shympriah kti jong u ha ka um bad ban wan pynjah ïa u thylliej jong nga. Namar ba nga la kordit sat ha kane ka ding. U Abraham u la ong, To kynmaw ko khun jong nga, ba ha ka jingim jong phi la ai baroh kiei kiei kiba bha. Hynrei u Lasarus u la ïoh tang kiei kiei kiba sniew suda. Te mynta u leh kmen hangne, ma phi pat phi kordit. Nalor kata don ka lahuh ba jylliew hapdeng jong ngi, kumta kito ba kwah ban jam sha shiliang nangne sha phi kim lah. Lymne ban jam sha shiliang nangto sha ngi. Uta u riewspah u la ong, Lada kumta ko Kpa, nga kyrpad ïa phi, to phah ïa u Lasarus sha ïing u kpa jong nga. Naba nga don san ngut ki para. Shah un leit maham ïa ki, ba ma ki la kumno kumno kin ym wan sha kane ka jaka jingkordit. U Abraham u la ong, Ki para jong phi ki don u Moses bad ki nongïathuhlypa ban maham ïa ki. Eh ki hynmen jong ki para jong phi kin shah shkor ïa kaba ki ong. U riewspah u la jubab, Kata kam biang, ko Pa Abraham. Hynrei lada uwei na kiba ïap u mih pat bad u leit sha ki, te kin kylla kaba mut. U Abraham u la phai ktien, Lada kim shah shkor ïa u Moses bad ki nongïathuhlypa, kin ym kynduh jingmut wat lada uwei un mih pat na kiba ïap. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Paralok, Bad para bangeit bad eh, nga kwah ban ai ka jinghikai niam na kato ka jingpule kaba shyrkhei, phin la sngap bha ïa ka. Lane phin pule ïa ka ha ïing lada phi kwah. Na Gospel jong u Lukas, lynnong 16, 19 haduh 31. Na kane ka jingpule nga ïoh kane ka symboh jingpyrkhat. Bad nga kwah ban buh ïa ka da kaba kylli jingkylli. Hato ngi tip ba ka dei kamram jong ngi ban ïarap ïa kiba duk kiba suk, ïa kiba shem jynjar? Kane ka jingkylli nga buh. Lehse ngi tip ba ka dei kamram jong ngi ban ïarap ïa kiba shem lanot, shem jynjar. Tang ba lada ngi tip, hynrei ngim pyndep pat ïa ka kum ka kamram. Kumba paw na gospel mynta ka ïathuh ïa ngi, ba kato gospel ka ïathuh ïa ngi ba ka dei kamram jong ngi ban ïarap ïa ki shem lanot shem jynjar. Uto u riewspah mynta, ïa u baduk ha khmat jingkhang jong u, ha khrum jingkhang jong u, um shym la ïarap ïa u kum ka kamram, um shym la ïarap ei ei ruh em. Nyngkong, ngi tip, tangba ngim tip, ngim treh ban pyndep kum kamram ban ïarap ïa kiba duk ba suk. Kaba ar, don ki bym tip. Don ki bym tip ba ka dei kamram. Ïoh shu ïaid lang, milai lang bad ki briew kiba duk ba riewspah, ba don ba em, ngi ba duk la ngi ba riewspah. Shu ïaid la ka jong ka jong ka lynti, ngim tip lehse. Namar ba ngim tip, ha khmat jong ngi, hadien jong ngi, sawdong jong ngi, ki bun kiba duk, ngim kloi ban ïarap ïa ki. Kum ka kamram, ba ka dei kamram jong nga ba nga dei ban ïarap ïa ki. Kaba lai, don kiba tip, ba shu tip malu mala. La hikai malu mala. La ïohsngew ka jingïeit para marjan. La ïohsngew ka jingïarap ïa para marjan. Hynrei kam pat rung ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka dohnud jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ba ka dei kamram, ka dei ti jong nga ban ïarap ïa kiba shem jynjar, shem lanot. Kaba bud. Kumba paw na gospel, khlem mut kren, ngam mut ban kren ïa no no. Kumba paw na ka gospel. Imat ynda ngi la sar, ynda ngi la riewspah, ngi la klet ïa kane ka jingshisha ba ngi dei ban ïarap ïa kiba duk kiba suk, kiba shem jynjar shem lanot. Kumba paw na gospel mynta. Lehse ka lah ban long ka pharshi, ka long ka jingshisha ha ka jingim jong ngi, shong ha ngi iwei pa iwei ban peit. Ynda ngi la riewspah, ngi la klet, ngi la biang na dong sha dong. Ngi klet ïa kito kiba hajan jong ngi kiba duk kiba suk. Lehse kiba bam jatang shisien shisngi. Ne kibym don kiwei pat ki jingdonkam jong ki kumba don lem ma ngi. Sa ngim shim shuh ïa ka kum ka kamram, ïoh shu peit, ïoh shu sngew ïa ka, kane kam long. Te namar kata, kane gospel ka hikai ïa ngi ba ka dei kamram jong ngi ban ïarap ïa kiba shem jynjar shem lanot. Ba bud, lehse ngim pat mad jingeh. Namar nga la bit la biang, nga ïoh katba nga mon, katba nga thmu, nga ïoh bam ja saw sien shisngi, ki riam ki beit ki biang, ka ïing ka sem ka don, ki tiar ki tar ka don, nga don. Nga la bit la biang, ngam pat mad jingeh. Kiba mad jingeh kum uto u Lasarus ba mynta, nga tharai kin kham sngewthuh ïa ka jingdonkam kiwei, lehse kin kham sngewthuh ba ka dei kamram ba kin ïarap ïa ki. Hooid, ka dang lah ban long ba long shispah, phew shispah kaba ong mynta, hynrei ka don ka jingshisha. Lada ngim pat mad ïa ki jingeh, ngim sngewthuh, ïa shu ïaid lait bypass ïa kito kiba shem jynjar shem lanot. Hi, kane. Lehse ki bun ki bym sngewthuh, ba tip malu mala, hynrei don kiba namar la bit la biang, pat mad jingeh, kim kloi ban ïarap ïa kiba duk ba suk kum ka kamram. To shah ïa nga namar kata ngin ïaid shuh shuh shakhmat ha ka jinghikai na ba ïadei bad kane. Ngi pule ha kitab Deuteronomi, lynnong ba 8, 13 haduh 17. U nongthoh ïa kato ka jingthoh u ong, kynmaw lok, ka spah ka phew ba phi don, ki jingdon jingem jong phi kim dei ki namar jong phi. Ki jingstad jong phi ym dei namar jong phi. Don uba na shalyndet u la ai ïa phi, u la ïarap ïa phi, u la ai spah ai phew ïa phi, u la ai jingstad jingnang ïa phi, u la ai ïa phi. Kam dei ka jong phi. Ka khyndew ka shyiap kam dei ka jong ngi. Ka pyrthei ba ngi don kam dei ka jong ngi, don ba la ai ïa ngi, ngi shu don bok, ngi ïoh kam ïa ka, ïoh klun ïa ka, ngi sngew ka dei ka jong ngi, kam dei. Kaba mut, namar kam dei ka jong ngi, don jong uwei pat uba dei u trai ki trai, u kynrad ki kynrad, mut ban ong u nongthoh, ka dei kamram jong ngi namar kata ban ïarap lem, kumba ïarap ma u ai ngi na dong sha dong ïa kito ba shem lanot, Shem jynjar. Shem lanot, shem jynjar. Te ong kata, wat kep, wat kop sarong. Namar ba, oh, phi la ïoh, namar jingstad jong phi, namar phi kumne kumta. Hooid, U Blei u ai. Ngi don bok, ngi ong, ngi don bok. Hynrei Trai ki trai ym dei re ma ngi. Uwei pat. Te namar kata lada don uwei pat, ngi hap long kum ma u ba kloi ban ai ïa kiba pop, ïa kiba hok, ïa kiba stad, ïa kiba bieit, kiba duk, kiba thngan, ngi ruh hap long. Namar kata ka dei kamram jong ngi ban ïarap ïa kiba shem lanot, shem jynjar. Ngi pule ha kitab Esekiel, lynnong 16, 48, 49, 50. Teng teng, lada ngim sumar, lada ngi la riewspah, lada ngi la bit la biang, ngi kylla long noh kiba sarong. So, kat ngim don shuh. Ba kylla long kiba sarong, ngim kloi ban peit ïa kito kiba duk ba suk, ngim kwah ban ïasiew shaphang jong ki, te kam long kumta. Kumba ïasiew mynta na gospel. To ba riewspah hajan jong u, u don to briew, hajan jong u sah. To ba duk la khmih lynti ban ïoh bam na ka jinghap kito ki dkhot rkhai, dkhot jingbam, lane ki jingbam ruti ne ka jan ba ai sngewbha, um ai. Um ai to ba duk. Te namar ngi la long sarong noh, lehse ngi la klet ïa kito kiba donkam ka jingïarap jong ngi. Te namar kata, na kane ka jinghikai, ka hikai ïa ngi na ka gospel ka hikai, ka dei kamram, ka dei ka duty jong ngi. Ïoh ngi klet. Nga la ïoh hikai hangne hangtai, kaba nga mut ban ong. Namar kata, ngi hap ban pynjanai ïa ka kamram jong ngi ban ïarap ïa ki para marjan marpa kiba duk ba suk, khamtam ba shem jynjar, kiba duk. Ha ka jingim jong ngi, ngi kynduh ïa kine kiba duk, kiba la shah ki shem jynjar ha ka jingim jong ngi. Lada ngi peit sawdong ka pyrthei, phi i kiba bun kiba duk ban kiba riewspah. Shibun kiba duk. To, ale sa ha ri jong ngi hangne ha ngi ki duk, dang ïoh hi ban ïa bam, dang biang dang bit hi. Phi jot ki jaka jaka wat ban bam kim ïoh. Ïa bam saw sien shi sngi, lai sien shi sngi. Te sa kito kim ïoh shi sien shi sngi, tip jynjar ban ïoh. Kata ngi i bun kiba khrong. Ba khrong. Te ngi bam ka ja jong ngi, ngi noh ïa ka sla bam, ki briew ki shit ki tam ban bam. Te i sangsot. I sangsot. Bad ngi ba bit ba biang, lehse ngi ju poi pyrkhat. Namar ngi la bit, ngi la biang, ïa lait ïa ki. Te kane gospel ka ïathuh ïa ngi, ba ka jinghikai niam nga kwah ban pynsngew ïa ngi. Namar kata, ba ïarap khamtam ïa kito kiba ngi i da ki khmat jong ngi, kiba im hajan jong ngi. Ki i ba hajan. Te kawei ka jingkylli ka long, ïano ngi ïarap? Ïa ngi ïarap ym ïa kiba duk ba suk, lehse. Ïarap kiba ki sngewtynnat. Ïarap namar kiba dei kur. Ïarap namar ba kumta. Ïa kiba pat bym don jingïadei bad ngi. Ïa ki pylleng pylleng. Ngi ïarap ïa ki. Te na katu gospel ka hikai ïa ngi ba ka dei kamram jong ngi ba ïarap ïa ki briew. U Blei u hikai. Ngi pule gospel ïa kaba la ong mynsiem taïew, ka gospel jong Mathaios, lynnong 22, 34, 40. To ïeit ïa ki para marjan. To ïeit ïa ki para marjan kumba phi ïeit ïa lade. Lynnong 22, 39. Kumno ka jingïeit para marjan jong ngi? Ïa kum kito kein kiba shem jynjar shem lanot. Ïeit. Te lada ngi bat ïa katu ka hukum jong U Blei, ngi la ïoh jinghikai, ngi la tip, ka mut ngi kloi ban ïarap ïa ki shem jynjar shem lanot. Kitab Phawar. Kitab Phawar lynnong 3, 27 ka ong, wat pynnud ban ai ïa kiba duk. Wat pynnud ban ai ïa kito kiba donkam ka jingïarap jong phi. Wat khapbrip ki khmat jong phi. Are, nga ong mynta, ha ka pyrthei dang bun kiba duk ban kiba riewspah. Bun kiba duk ban kiba don ba em. Ha kajuh kane ka kitab Phawar lynnong 30, lynnong kaba 3, 28 u ong, wat ju ong ïa kiba donkam jingïarap jong phi, kiban pan na phi. Ong sa wan ha kawei ka por ho. Wat ong kumta, ai mynta kumne phi don, wat lad wat buit mynta kumne phi lah ban ai. Phim lah ban ai, lada ngim lah ban ai shi byrni, ai khyndiat. Lada ngim lah ban ai, ai kata ba kin ïoh im mynta kumne. Bad kumta ter ter. Wat buh teng ban sa wan pat. Wat pynlut ban ai. Balei ngi dei ban leh ïa kata, balei ngi dei ban sngew, balei ban ïarap, kamram ban ïarap ba duk. Namar ka dei kane. Ngi dei ki khun jong U Blei. Ngi wan na u jong U Blei. Ngi shim shipara bad kiba duk. Ka dei ki khun jong U Blei ngi. Lada ngi ong ngi shipara, shim shipara, ngi hap ïarap ïa ki. U Blei u don ha kito kiba shitom jynjar. Ngi Ïa ïarap ïa ki. Lymda kumta ngim lah ban ong ïa ki khun jong U Blei. Ki khun jong U Blei ki ïeit para briew. Ki khun jong U Blei ki ïarap para briew. Ki khun jong U Blei ki ïarap, ki sngewthuh para briew. Peit. Kane ngi sngewkitkhlieh ba ïa ngi la thaw ha ka dur ka dar jong U Blei. Ka jingbym ïeit ïa kiba shem jar shem lanot, ngin ïoh beiñ ïa u nongthaw. Ka kitab Phawar lynnong 17-5 ka ong, lada ngim ïarap ïa kito ba shem jynjar shem lanot, ngin ïoh beiñ ïa u nongthaw. Te lada ngin ïoh beiñ ïa u nongthaw nongbuh jong ngi, ka la jia gospel mynta ha ka sngi khatduh. Mano ba poi sha bneng, uto ba ri ba duk, ba ïam ba lynñiar, khuslai, uto ba bam pahuh, um ïoh. Phi shu gospel mynta. Kito, uto ba duk, uto ba riewspah dei khun jong U Blei. Uto ba riewspah khun jong U Blei, uto ba duk khun jong U Blei, dei um ïarap ïa u. La thaw ïa ngi ha kane ka pyrthei ban im shipor sngi. Bad ha kaba khatduh, ngam leit sha U Blei. La thaw ïa ngi ban im lang khrui. Are, lada im lang khrui, nga tharai dei ban leit khrui sha U Blei. Are kumba ka paw na gospel, lada ngim sumar, ïoh poi Blei tang kiba kumno kin poi. Peit, ba riewspah, la dei ban long ba riewspah ha kane ka pyrthei, dei ban long riewspah ha khmat U Blei. U ïoh lut ki hima kiba um ïoh, u duk. Shaei ka spah ba la, ka spah ba ka jia doh jong u. Wat ka spah da jingai jong U Blei, nga la ong mynne, kitab Deuteronomi, lynnong 8, 13, 17. Kitab Kohelet, lynnong 5, 19, ka spah da jingai U Blei ïa ngi. Kam dei ka jong ngi. U Blei u ai nga jingkoit jingkhiah, U Blei u ai nga jingstad, nga trei nga ïoh ïa ka, I'm lucky enough, nga long ba don bok. Te kam dei ka jong nga. Te ka spah ka bun, tang shi khyndiat pyndonkam, phim lah pyndonkam, ka sep ei bam ki khñiang. Te namar kata, ka spah kaba ngi don, ki tiar ki tar ba ngi don, ki tum ki tam ba ngi don, te jingai jong U Blei, kaba mut, ngi hap ïa share lang, ïa sam lem ha kiwei pat. Te namar kata kane ka jinghikai niam kaba nga kwah ban ong ha kane ka step, ïa lade ïa phi ki paid U Blei, ki paralok ba sngap. Ngi don bun kiei kiei, ngi hap ïa sam bynta lang ïa ka ha kiwei. Hap ïa sam bynta ïa ka ha kiwei. Don bun kiei kiei ba ngi lah ban ai ki briew. Ka tiar ka tar ba ngi ai, ka spah ka phew ba ngi ai, ka jingmut jingpyrkhat ba ngi ai, ki jingron jingem ba laiphew jan ngi lah ban ai. Tang ba, ba ma dei kane ngi kylla khapnap. Ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Korinth, lynnong 10, 24. U Paulus u ïoh ha kane ka rukom ka jingmut ba U Blei u la ai la biang ïa ngi. La biang ïa baroh. Lada baroh ngi ïa kloi ban ai, tang ba u ong don kiba khapnap. Ki khapnap. Nga klun ïa ka, nga shu buh ïa ka, da ki phew hajar, da ki phew lak, da ka tum ka tam ba bun, ngam kloi ban ai. Te U Blei u la ai, u la ai ka pyrthei ka mariang la dap ïa baroh. Kaba namar don kiba khapnap, ong Paulus, namar ki khapnap ki khwan myntoi, kito ba dei ban ïoh kim ïoh shuh. Namar ki, ngim kloi ban ïa ai lem, ban ïa sam lem, kim sngewthuh ba ka dei kamram, ba ka dei ban ai lem ïa une u paralok. Kynmaw u poi bneng uba duk ba suk, uba kloi ban ai, ban ïa ngi. Ïa ngi ïoh ka pyrthei baroh kawei, myntoi aïu, jingim lawei. Ong U Jisu ha Gospel jong u Mathaios, lynnong 16, 26. Myntoi aïu, U Blei u ïoh ka pyrthei baroh kawei, u duh ïa ki hima ki bneng. Peit uto u riewspah na Gospel kaba nga la pule mynta, u la ïoh lut. Ka jariam jong u shyrkhei, ka bam ka bha tam. U la pahuh, khatduh um ïoh ïa ka bneng kaba long shi junom. Jingim pyrthei ka long tang shipor. Tang shipor. 80 snem ngi im, ba im eh 100 tip, katno ngut. Duwai Blei ban im 100 snem. Re kine 100 snem, Blei ban long ki 100 snem ba ngi leh bha ïa ki para briew. Ngi ai isynei ki para baduk ki jong ngi. Ngi ai ki ïa ka jingdonkam jong ki. U Paulus, u Sirak, ha ka lynnong kaba 35, 9 u ong, lada phi ai, ai da ka jingkmen. Kmen ba phi ai, te u jingthaw jong nga, te para jingthaw jong nga, ai, ai da ka jingkmen. Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te se, re, ha ka jingbym sngewthuh jong ngi, ha ka jingbym ïoh jinghikai jong ngi, lane ka jingbym hikai, ngi ai da kaba khñium. Te da kynhit ïa u briew, beh ïa u briew, beh ïa ka briew ba pan, ngam don. Hapdeng ka jingdon sumar ïa U Blei u shim ïa kaba phi don. Hangne nga ong phi ka mut, ka la tang ka mut hikai ïano ïano ruh. Haba ngi don ngim ai, ong don U Blei u sa shim ïa ka. Ha kata ngi sa kynmaw Blei, Blei ai ïa nga. Phi, tang ngi don pahuh. To ngam lah ban ai kaba nga, kat kaba nga don. I give something. Ai ki ban kin im mynta ka sngi. Ngam donkam ban ai shi byrni kham, ngan ai shisien shet. Ka sa pyrto phi Blei u ïohi. Kata shisien ba phi leh ïa iwei para barit jong nga, phi leh ïa nga, ong Jisu. Kata ka long ba donkam haduh katta katta ha ka jingim jong ngi. Ha ka jingba ngi donkam ban ïarap ïa kito ba shem lanot, shem la jynjar. Bad nga ong ym dei tang ban shad da kamram. Ka kamram duty bound. Ka dang ngi sngewthuh ïa kane. Ngi ïohsngew ïa ka jingïalap bun sien, jingïeit para marjan, jingïeit para briew. Hei ka sien. Namar kata nga mut ban ong, kane ka jingkwah jong U Blei, kane ka kamram jong ngi ban ïarap para briew. Phi kynmaw kato ka gospel jong Lukas, lynnong 10, 25 haduh 37. Tu briew ba leit na Jerikho sha Jerusalem. Ha lynti u shah pynmynsaw. Ba ïaid lai ngut ki briew ha kata jaka ba uta u briew thiah mynsaw. Ba u lyngdoh. Lyngdoh lehse kum ma nga kumne. Lyngdoh ka mut briew jong U Blei. Ba leh ka niam ka rukom, ba batai kane kata, ba hikai lehse. Ha kato ka por. Ngam ong ïa kaba mynta, ha kato ka por, lyngdoh. Kata, shu peit ïa uto ba mynsaw, shu peit ïa u. Tharai u lang mut tharai ban peit. Ïoh dei u bahaïing jong nga. Ïoh dei u kur u jait jong nga. Ïoh dei u para shnong lehse. Lada u dei uta tharai, u peit wat paralok. Ale, ale. Lada u bahaïing, ale para jong nga, ale bah jong nga. Shu peit u leit noh. Um shym la ong ei ei, um shym la leh kawei ka kam ba ïarap ïa u. Par, man sa mano, wan Lebi. Lebi man ma la, u briew jong U Blei, Lebi. Nongpeit ki kam niam kam rukom. Uta ruh shu peit. Kajuh ka jinglong nga tharai. Peit ïoh dei u bahaïing, ïoh dei, peit ïoh dei u bakha kane kata. Khlem shym la ïarap, la leit noh, la klet kamram jong u. Lebi, u lyngdoh, kiba ong ïa de, nga ïeit ïa U Blei. Briew ba ïeit hangto pynleng pynleng kim ïarap. Te halor kane ka nongrim. Ka shithi ba nyngkong Ïoannis, lynnong ba 4, 20. Ka myntoi phin ong nga ïeit ïa U Blei, ïa u briew ba phi ïohi, ba phi ïohsngew phim ïeit. Kito ki ïohsngew, ki ïohi ba u ïam. Ki na ïa bypass ïa u. Khadduh ïa wai, wan u ei, wan uto u briew, u nong Samaria. Simple man, ordinary man, u briew ba shu, u nongbylla tharai ba shu ïaid lynti nangto. Ba u kham bit kham biang, na ka rukom leh jong u, u la peit ïa u. U dap da ka jingmynsiem sawlem. Sawsyn ei, pynkit u ka daw jong u, dei ba u ka bei ka jaka sumar. Ong sumar u, ba ai lypa pisa, nga sa wan siew biang. Hi. Ba ngim ïarap shuh ïa kiba duk kiba suk, nga la duh kawei ka jinglong ka sap ba ai U Blei. Ka mynsiem sawlem. Ka mynsiem sawsyn ei. Kane ka la jah na ngi. Ka ki daw balei. Namar nga la ong mynne. Namar nga la bit, oh, la bit, la bit, nam juk mesra. Uto, ale, da ka mynsiem sawlem, i jynjar, u tip ka mut i ban mynsaw, u tip ka mut i ban jynjar, u tip ka mut i ban ïap khlem don mano mano u rah ïa u. Te ba khadduh wan u sat aiñ pule Jisu. Are, kato ka Parsi, kato ka jingpule mynta, mat u ong. Mano na kito lai ngut ba ïarap. U Jisu kylli ïa uto u stad, u ong khlem pep, uto u nong Samaria. Te u Jisu ong ïa u kumno, khie leh ma phi ruh. Kumba leh uto u nong Samaria u la shim ïa ka kum ka kamram, phi ruh leh kumjuh. Hangta sa long nongbud pura jong nga, hangta phi long nongïeit Blei, hangta phi dei u briew tip briew, tip Blei, tip Blei, tip briew. Ade, ki longshuwa manshuwa jong ngi, ki hikai kawei ka jinghikai ba sngewtynnat ba, im tip briew, im tip Blei, im tip kur, im tip jait. Ter ter. Kane ka la sdang juk, ngi la milai lang, ka la bun kine kita ki jingmut pyrkhat jong ngi, la klet ka jingim tip briew. U briew ba don hajan jong nga, marjan bad nga. Marjan bad nga. La u long duk lei lei te ngim kwah hi ban ïa u. La u pang lei lei salia. Ïoh donkam ban ïarap, ïoh pan ïarap. Ngi salia kumta. Ngam mut ïa nop. Paralok ba ïeit eh, ba kane ka dei ka jingshisha ha ka jingim jong ngi. Ba ngim pat sngewthuh ba ka dei kamram, ka dei ka duty jong ngi ban ïarap ïa kito kiba shem jar, shem lanot, ne kito kine ba donkam ka jingïarap jong ngi. Te kane ka gospel ba nga la pule ïa phi mynta namar kata nga mut ban ong ka dei kane. Ba ka dei kamram jong ngi shisha. Wat shu shu ai, dei kamram. Dei kamram, namar ngi dei khun jong U Blei, ngi dei jong U Blei, ngi leit sha U Blei juh. Kawei ka sngi sa leit lang bad U Blei. Lada ngim leit lang mynta hangne pyrthei shong basa, ngim ïeit pyrthei, hangne pyrthei shong basa, sha bneng ngin ym poi sha U Blei. Ngi kynmaw ka shithi u Paulus sha ki nong Korinth. Shithi ba ka lynnong ba 13, 13 u Paulus ong, don lai tylli kiei kiei ha ka jingim. Ka jingngeit, ka jingkyrmen, ka jingïeit. Te u ong ha kaba khatduh, haba phi leit sha bneng, ka jingngeit phim donkam shuh. Ka jingkyrmen phim donkam shuh, phi la don bad U Blei, phim donkam mynta ka dei ka jingïeit. Phim donkam kaba Leh khadduh ka jingïeit. Te namar kata, ka jingleit bneng jong ngi, ka jingleit sha U Blei, jingleit bam kwai jong ngi sha U Blei, lada ngi don kane ka mynsiem ïeit. Ka mynsiem sawlem, ïa kaba shem la not, shem jynjar. Paralok ba ïeit, kaba dang ïaid ka pyrthei, ka la khleh lang, la pynjait ki jaitbynriew, ïa ka spah ka phew kane kata jong ngi. Leh ban ïa ngi ban ïarap ban kham bha, teng teng ki pynjngai ïa ngi da ki para briew. Ki para briew. Ngi ïalap ïa ki, ngi ïakren bai pynjait, ïa la ïalap niam, ngi hikai niam, ïa ba khadduh, ki duh kane ka dei ka jingshisha ka donkam tam. Ïarap ïa ki duk ki suk. Ki duk ki suk. Mahatma Gandhi u ong kumne. U Blei u la ai la biang kine kita ïa ngi. Lada baroh ngi don kane ka mynsiem, baroh ki bit ki bil. Te mynta nga ong ïa phi mynta mynne, kiba riewspah nang riewspah, kiba duk nang duk. Ba stad nang stad, kiba bieit nang bieit. Balei? Bym don ba ïarap ïa ki. Bun bah ki briew ki lah ban leh bha da ki phew ngut. Da ki phew ngut, da ka spah ka phew ba ngi don. Da ki phew ngut ki lah ban ïarap ïa ki tiar ki tar, ki tum ki tam jong ngi. Teng teng ki tum ki tam jong ngi, ki sa ba ki don shu bam khñiang eh, ki sarang eh, ba khadduh. Ngim sngew eh, ngim babe, ong ah ki sarang. Ha seng ngi dei ban babe. Nga dei ban ai sha ki briew, ki dei ki tiar ki tar, ki ïoh jingmyntoi. Peit babe ki ïa ïoh. Ki pisa jong nga ka bam khñiang. Bam khñiang ki bam to. Ap tharai haduh kata ba ki don ki pisa ba bam khñiang. Ïoh don ba bam khñiang. Ïoh don, nga dei don ni beit. Ba ka jingbam khñiang. Hynrei ngim kloi ban ai kiwei pat. Te nga kwah ban ong kane ka por namar kata. To ngin ïarap ïa ki briew kum burom, kum ka kamram, dei ba ngin shu ïarap. Shu ba nga dei u khun jong U Blei, ki khun jong U Blei, nga ïarap ïa ki. Dei tang haba pan, dei tang ba ïohi. Shim ka kum kamram, nga ïarap ïa une u briew, une ka briew. U dei la u long kot ba u long ka niam, ka dur, ka dar, ka jinglong jong u. Nga ïarap ba don U Blei hangto. Hangne ka ïakhraw ka Mother Teresa. Ka jinglong ruh jingkhraw. Ka nga ïohi U Blei ha kine ki briew. Hato ngi kiba long ki nongbud Jisu, kiba ïalap kylleng kylleng ba duwai Blei kynta. Hato ngi ïohi uto u briew dei u, nga ïohi U Blei hangto. Tang lada ngi ïohi U Blei, tang lada ngi ngeit ka jingngeit ba don U Blei hangto u briew, dei jingthaw U Blei, kum u kum nga ka dur ka dar U Blei, nga la long ruh ba khraw. Te namar kata, kane ka dei jinghikai, ka dei ba kynmaw ïa ngi. Kane kong kaba ar. Ngi dei ban hikai naduh kiba rit. Ngi kren ba hikai kiba rit ban long kiba sbun. Ban long kiba sbun. Tang shen 9 tarik u bnai ba la dep mo, ki don kato ka sngi Trai ba ka Balang ka buh. Holy Childhood Sunday. Holy Childhood Sunday. Ka sngi buh, ka sngi Trai jong khynnah rit. Khynnah rit ka mut, ka sngi ka pang jong khynnah rit, kaba mut ban hikai ki, ba khynnah ki ïarap para khynnah. Ki khynnah ki ïarap para khynnah, ngi la pynban ïa ka hangne India. Hai shai kane ka, ïa kane ka program, ba sdang ïa ka hapoh Germany. Khynnah ba don ba em, ki la lum ki pisa, la lum ki jaiñ ki nep, ki phah sha kito ba duk ba suk. Te ka Balang mynta ka la shim salonsar ka Holy Childhood Day Sunday, 9 tarik. Tang i khynnah kata ka sngi hangne. Ka long ka Mass ba kyrpang ïa ki, ryngkat bad ki paidbah, ki la pynïaid ïa ka Mass. Ki jingleh niam jong ngi, ki la leh ki jingleh niam, ki la leh ban pule, ki jingpule ïa kane kata, mynta ki la lum synñiang, ki la leh hi, bad ïa kato ngi. Ka diocese ka phah ïa ngi, ban ai ka diocese, ban ïarap ïa ki duk ki suk. Khynnah. Te shu kyndong ki phew ngut khynnah sharai masi. Te ki phew ngut khynnah ki shu ban pait maw ban ïoh bam, ban ïoh ïarap ïa i mei i pa bsa jai ki hynmen para. Hato ngi pyrkhat ïa kane ngi. Bad para khynnah ngi la. Te mo mut ban ong. Ngi ki mei ki pa hap hikai khun jong ngi ban long ba sbun. Ban long ba sbun. Ngi ai pocket money ki, da ki phew, da ki phaw, da ki spah. Na se. Ha ka taïew, ha ka jingibnai. Hikai ki khun, khun. Wan bam than kane ki jingbam pyndonkam haduh katta katta. Phi la bam jam mynstep, di sha mynsngi, ai phi pocket money. Sep khyndiat, buh khyndiat. Ïarap ïa para khynnah ba duk. Hato phim ïohi ba don ba duk hapoh skul bad phi khun. Ïa ban ïarap, 10 tyngka, 5 tyngka. Are ka jingkyrkhu te. Ki kynsan ha ka jingsbun. Te ngi ïohi ba ngi khapnap, ki mei ki pa khapnap, ki khun ruh kim long kiba sbun. Kiba duk. Te namar kata nga mut ban ong, ngi ki rangbah, ngi dei ban hikai khynnah rit jong ngi. Te ban hikai khynnah rit jong ngi, ngi ki rangbah hap long kiba sbun. Ki kiba sep jynjar hap long ba sbun, ki khun ki dei ban ïohi. Uto u riewkhuid ba khraw tam ka balang. Ba khraw wen ki ba khraw. Francis Assisi. U khun syiem, u riam u beit bha. Ki jingriam ba bsat, ba itynnad. Kynduh ïa uwei u nongkhrong ba duk, um don jaiñ. U law ka jaiñ, ki jaiñ riam jong u, u ai ki ha uto ba duk. Ha uto ba duk, i phong da ki jaiñ ba duk, ong, ka hynmen ka para jong nga dei ka jingduk. Une uba duk dei u para jong nga, une uba duk dei u hynmen jong nga. Haduh katta katta ba phi tip ka jinghikai jong Francis Assisi. U hikai shaphang ka jingïeit kaba duk. Ka dei kata kein hynmen ko para, ngi rangbah haba hikai. Hap long nuksa ïa kiwei pat ban hikai ïa kiba duk. Kine institution ba ngi don, ki skul ba ngi don, ki churches ba ngi don, ki dei ban hikai. Para ma ngi, sngewnguh ki para bangeit ki ïa sbun. Tangba ïa sbun da kaba sngewthuh kumba ong mynne kein. Sbun tang ïa kaba dei ka jong phi, ïa kaba ym dei ruh. Ngi khraw kumta, U Blei u siew kylliang kham bun ïa ngi, ngi khraw, ngi ïarap ïa kiba ym don ba ong mano mano. Ngi ale se ngi sbun haba ong. Ngi ong ïa phi ai kane, ai kan siew hangne, ai kan siew hangta. Ai ïa kiba ym don ba tip, ym don ba ïeit, U Blei u tip, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Kane gospel phi ho. Ha gospel phi sngew mo ka jingkren, ka dialogue hapdeng U Blei Abraham bad uto u riewspah. Ha gospel u ong phah ïa u Lazarus, phah ïa u ban ai, spread kti jong u, un dip ïa ka um pynjaw shyntur jong nga. Ha ka por ba dang im um tip u Lazarus. Hangto u don, u ju leit shaphang jong u. Lada ïap shem jynjar u tip u Lazarus, phah ïa u Lazarus. Pun ai khyndiat ka um ïa nga ban jah kata ka jingtyrkhong shyntur ka thylliej jong nga. Nangta phah sa ki prophet kine kata, peit, da ka khim ngi kynmaw. Kaba dang don ka por ngim kynmaw. Te namar kata nga mut ban ong, ngi dei ban hikai ïa ngi, hikai ki briew jong ngi, ba leh bha ki briew ba dang im ha kane ka pyrthei, ngi dang lah ban ïohi, dang sngewthuh. Da ha khadduh. Ka kren shai kdar peit ka jingïoh bneng jong ngi, ha ka kloi ban ïarap ïa kiba duk. Ka jingkhraw jong ngi haba ngi ïarap ïa kiba duk ba suk. Ka jingbishar U Blei ïa ngi, ngi la ong bunsien mynta, nga dang shu ong ïa ka mynta. Gospel jong Mathaios, lynnong 25, 31, 46. Kata sien phi leh wei para barit phi leh ïa nga, ale phi. Mano mano sha U Blei, kiba ïeit ïa U Blei ïeit para briew. Ar tylli ki hukum ba ngi ong ïalap barabor ha ka jingïalap jong ngi. Ka hukum ïeit Blei, ka hukum ïeit briew. Pule gospel jong Mathaios, lynnong 22, 34, 40. Ba khraw tam ka hukum ïeit Blei. Kam don jingmut ka jinghukum ban ïeit Blei ïa u briew ba nga ïohi, ka briew ba nga ïohi, u briew ba nga lah ban ïarap, ba nga lah ban kyntiew, ba lah ban slem ban klang, ngam ïarap, ngam ïoh bneng. Ar tylli. Ïeit ïa U Blei, kumba ïeit ïa lade. Ïeit ïa lade, kumba ïeit ïa U Blei. Kita. Te namar kata poi bneng ïa ngi para bangeit, te paralok ba ïeit, te halor kane ka aiñ jingïeit kein. Aiñ jingïeit ba don jingsngewlem, kloi ïarap ïa kiba duk ba suk, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. U Blei, U Blei, U Blei ban ïaw shiliang. Tang ïa kiba duk, tang ïa kiba riewspah. Ïa baroh, tang ba lada ngi don equal share ha ka jingïeit ïa U Blei, ha ka jingïeit ïa ki para briew. To, nga te shitom nga ïoh kham bun ma nga to, te ka hok jong nga ba ngan ïoh kham, te ha kajuh ka por wat klet ïa kito ba don hajan jong phi, sawdong jong phi. Te mynta, kylli lade, peit sawdong, kylli, hato don kiba duk sawdong jong phi? Kloi ban ïarap ïa ki. Ha ka sawdong leh iwei kam babha. Leh iwei kam babha, Blei u kyrkhu kyrdoh. Kynmaw ba uto u briew u khun U Blei. Uto phin sa kynduh ha bneng. Ïoh ngi ngim poi sha bneng, u poi mo sha bneng, sa peit ïa ngi, are. Shano uto ba riewspah, shano uto ba don ba em, nga poi hangne. Pep ba duk ngam ban ong sa poi ba sha bneng. Bneng ka mut lada um ka don kiwei pat ki bynta jingim kum ba duk. Ba tieng burom ïa U Blei, ba ïeit ïa U Blei, ba trei shitom. Lada um ïoh kita ki baroh. Hadien ki jingtrei shitom, U Blei u tip, U Blei u saiñdur kaei ba bha tam ta jong u ai. Te namar kata nga pynkut ïa kane ka jinghikai ne ma kane ka step, ko hynmen ko para. To ngin shim ka kamram ïarap ïa ki para briew. Kum ka kamram. Ka kamram. Ngi la seng pat don ba ong, ba don ba ïathuh. Ka kamram. Ngam ong kaba don, don ba la ong. La seng ngi kum klet ngam ong. Mynta ka sngi to ngin pynkynmaw, ka kamram jong ngi ban ïarap ïa kiba shem jynjar, shem lyngngoh. Anot. Bad U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Kam ki Apostol, nga pynkut, lynnong 20, 35 ko, kham bha kaba ai ban ïa kaba shim. Ai, bad sa ai phi, tyngian ïa phi, kiwei kiwei ki jingai jong U Blei. To U Blei jong ka jingsbun, U Blei ba kyrkhu kyrdoh ïa ngi ban bit ban biang, U Blei ba kyrkhu ïa ngi la ngim bit ngim biang, U Blei ai ïa ngi ki nongïarap jong ngi. Sa don kiba ïarap ïa ngi ban bit ban biang, bad ngi ïaroh ïa U Blei na ka bynta kata ka jingbit jingbiang jong ngi, bad to ngin mih na kane ka jinghikai niam jong ngi, ngan rai kaba jingrai, ngan shim ka jingisynei, kam isynei jong ngi para briew, kum ka kamram. Ban shu pyndep rukom kum kamram. Haba ngi leh kumta, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Namar kata, ngi pynkut ïa ka jingduwai jong ngi ha kane ka step. Blei Trai Kynrad, khublei shibun. Ba dei u nongai kiei kiei baroh. Kiei kiei ba ngi don ka shisha ka dei ka jong me. Ngam kwah ba ngin sahkut tang ha ngi, nga kwah ba ngin ïasam lem ïa ki ha kiwei pat. Khublei shibun, lada don ki lad ki khep ba la long ka jingkyrkhu ïa kiwei pat. Map ïa ngi, da ngi pan long ki jingkyrkhu, ngi pat shim ïa ka kum kamram ban ïarap ïa ki para briew. Map ïa U Blei. Nangne shakhmat ngi sa pyrshang ka lah ka leh katba ngi lah la ka buit ka bor ban shim ïa ka kamram jong ngi kum kamram ban ïarap ïa kiba donkam jingïarap jong ngi, la ka jingim mynsiem, la ka jingim doh, da kiba pat bynta jong im jong ngi. Blei, sngewbha kyrkhu ïa kane ka jinghikai niam jong ngi ka step. Kyrkhu Blei ïa ngi ban ïarap ïa kiba duk, kyrkhu ïa kiba duk kin mih noh na kata jinglong duk jong ki. Ngi pan ïa kane Blei, da me ba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. To U Blei jong ka jingleh shibun un kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa nga. Khublei shibun.